lakar pa di kipai ba ngini ay ka jing thap khti hagni ka porเป็นคุณน้ำบุญเป็นโรงกาวังเป็นคุณเป็นกาจิงเป็นชาบาเป็นยิ่งว่าเป็นคุณน้ำบุญเป็นโรงทุ่งสนามเป็นเชียร์อยู่หนองมีกาจีเป็นแมนชาโนดีจีต้องเรียนเงินYai Babu Berbor, Ibu Peniak Yagani ka Jingalang, Ibelong Ru Organizing Secretary Jangka Party, Dr. Ricky A.J. Singkan, Ibelong Ru General Secretary Jangka Party, But Ibelong Ru Matau MP, Nagashlong Parliamentary Constituency. Idan ni ba Grosper in the Thang, Ibelong Treasurer Jangka Party, Ikong Philetas Im, Kawai ni Gilong Kumi, Nonglam Hapok Party, Idon ki Organizing Secretary Baper, Nadu Nongstoin, Rambrai, but Kumjuru Nangte Napo Shlong ki Samlai Gwan Nirkat Bani, Renam Tagapor, Nanum Jerkateng Shuiki, I Kuble. MDC election, ngin pelong no suara ke MP election, MP election, te ka judat ta tamo, upat baru bam ju song shit, MP election te kinum lahi ban job da song shit kanuru. Ndala def election MP tam lai lak nyu puya jar tam kulumar sisu. Kani ka por ka jong pat ba ka bola pini. Kani ka pat ba ngiyong uladak harendang ya kani ka sarkar MDA. One ba ka sarkar MDA tu. Lanang yo ya ka chinglong ka ba shisha ka jong kini kinang elam. Pek ka way hadin ka way ka result tungkam tang daga jingbam bet jingbam renti tang daga jingbam shai mi ke result MCS room shai mi ke result jangki staff nurse room kamne ka ba ko ka ba suba upat pa ulangnya harendang usuap ya ka por lanukan iru ka ba snow tamula Hagajing shisha, kajing penbet ya ki constituency, kadai banlong, nam daga bit ka piang jong upat ba. Nam daga jing sok baga jimentoy, mereka jing penbet constituency MDC menta, kadai ban pin pikna, bagi tu ki MDC ki menta, kindang jok piang, kindang yo piang, ya kata ka jing jok ban penne iki jaka, ki baki snow klan, mereka ngalet keleng-kelengong, ko ki pat ba, le kat ba pile ma pi ka sor. Ngelam yemaru klem da aingo you play. Obla dan ringkat aga jinga linti ke jungi. Obla da obla ker. Obla ri obla sumar. Bat obla kerku ya ga jinga linti ke jungi. Ngilong kumbang ngilong menta. Dei namar ka kti ka ba donbor bat ka ba crowbor ka jo play ubang ini syakri. Ulai lam bet jingi nadu ka sngi ka bangila seng ya ka party. Aga jinga linti ka ba Henry bengin poi, hagani kapor, haga jingat linti kaba dangshen si kum ka party. Yes ngoban aingu nomor kata, yo play badan ringkat bangi, obla ai hangi shisha, ya kata ka jingkurku kaba kraw haru kata. Kani kalong ka jingalang, kaba ka party kala snowday. Ban penbet ban lek shaki jaga ki ba pher hagani ka Shillong Parliamentary Constituency ka jingalang ai kuplay Nagaland ka party kumbangi ngilapen pau baga Voice of the People Party kani ka party ka bala sing kabaya pher na ki way pat ki party
ka parti ka banumlek show pat ba tang shisin sansnem lani tang hakipor election mereka parti ka ban persang banwan ra ya ka jingade ka ba janbha hapreng upat ba bat kita ki syakri ki ba upat ba ulesei diminta hakani ka sautrik ni yang sakhi hangi mapi ki pat ba pilong ki sakhi ya ka ka bangi ngila kular Bari ke ka bangi ngila kren Baka ta ka jingkwa ka jingi Bagan don ka jingade Ka bajan Hapreng jongi bu upat ba Kamde ka bangi syukren tang ban penbit election Hadin ka election Ngila let bon pautali Ki meeting ngila yo Ban perlong yi ki meeting Nani ki jingalang ai kublay Lada day bangi ni kwa ban kiar ngin jin layo lat ka sun beneng ka bakum ni o tong ini pensange no shwa phi ka ta ka jingalang hapor yang do lada poi ka por pen on maru MP rong bun kam palat ka parti rong bun ngin pen sange shwa lesing in one ray ngi pni baya ka ka bangi ngila kren kum gi noram haki por election ngi don ya ka ta ka jing angnot ka ba nadu ka donot bat ka mensim kanik ka yeng bat ka pinshisha ya ka bangila kren bat ngangit bagi patba kelengkari kitut syaga jingalang balai kitut hadin jong ka election hot kakapor election ka samai ka jinglang jong ka mariam ka jingkwa jong ibriu balai chigi jingalang ka pher na ke jingalang ka bangilong hadin juga election namara ka por election ko aban lit pendur ko aban sngap ki kren ayu ko aban tip kai kata ka jingkula juki ka don ka rukom shongshit election jo pat ba lesi redin ka election upat ba lesi onum don por shuk nong ngila dap jit tila day ban tip ka kamram balai ki pat ba ki tut shaki jingalang jo voice of the people party namar uta u candidate leni uta ubangi ngilawan ukertong ubaka parti kalawan banterwa hapren hakmat jenggi patba haka por election MP ubangi lakular balade pijit ya u pinnom babi kom ki patba nong jit ulalong ka daupa kaban kring yang kipat ba syaga jingalang uni UMP ubangi ngelejit hapadeng gajing Redmond Sim hapadeng gajing Snow Artetin badan gibong unle ayu utau MP jong the PPP Marway hapo parlimen unle ayu don le gibala kren penduk penduk mensim yu patba gibala kren lesi kapta gajing kentok kaban penduk mensim yu patba odi stamun sulit bam sot hapo parlimen nreki patba jong the Shlong parliamentary constituency kila sakilang dalaki jongi khmat bat kila i bauniu MP ujongi tangha ka sin shong dorbar ka baningkong ula kren ula pensawa ya ka sur ka jongo hapo parlimen bat amdai tangata shipun ba ki shithi ki bolo penpoi shaki tnat trekam jong the sarkar India ka ba penlong ki patba bakin dap daga jing hon mensim bat daga jing kren ba shisha ngila yo MP wetrei ba ba yang nata jongi ki patba bangange ka dai ka ta ka dawa ka ba penlong pi wa apeng ka jinglong ka mariang ka ba kum gani pem benot pem tingkai pem kenya ka por jo pi ban wan ban pin i ka turkmat ka jong pi ba pidon ka jing sngohun nakam tau ni MP bangi legit ka dai nam dai ka ta ka jing shisha kadai kata ka jing shisha ka bangi smoto namar kata ka daw kai ka bangi lakren na ka por election ni sei ya ki briu ki ba ka party kala pishar ho ya ka baningkong don gibong pardon pali VI ticket Yo Dr. Ricky tangi pe i Dr. Ricky kum to ngoi pin pa cha Delhi marwai te pi o don gibong kilale start kini di PPP di Kemdawat Payu Briu ubai biang balik se Delhi nrei ka jing bishar ka jingi kinong elam ba ka jing bishar jo fight ba ka ya per kendia bom kinong elam ni kelam bakla bangi pet paningi pa uni unong elam jingi bro general secretary jaga party ba ka ka baki Briu borok menta kyong ani da pet MP jingi ngoi to mai ai bitar tar
apa parlimen mentau lek keleng-keleng prumar lut ke sarkar jila ulek ban kmi ye ki jing trekam jong ki tnak jong ga sarkar pring hangani ke jila ke jing o shisha ngila bonong ngila sei yo MP uba smart uba sting bat uba don ga mensim nakanta kari baka chat menriu day hangni bangi don kam ban snowpo bangi don kam ban ay ga jing shania hakin nongelam jong ga party bangin shim ya ga rai ka bateye daga ba pindon kam yeki jaktin kami ki jaktin baro kibedong hagani ka jong ga time